ha ka jingja plu yeng ka bala ja nen ka mi dak por khawe steng ba je e min mi hanong dri umsning ka yeng jo ka kong yan ti bha la mari ba ba ko bin molong kala in khong hi khai ba baro ki jingda jing em hapo ka te ka yeng kila kala de pelot kate ka yeng gade ka bamdan boarding electric ha ka bagla penan kap nak battery solar ba dia ka daw jong jing plu kate ka yeng kala bande na ka jing thot ba jing kam ding na battery solar habala tip halor kate ka jing plu ha kate ka yeng ki brush nong kila pyami pa ba na ka bataban pelip ya kading nei na mar bala jubor plat ka jing kelang ki tli ting ka pelang ki pa ba bekin omla malai e ka bala pelang ru pa ka ding kan bamlut ikip ya baro ki jing dan jing em kiplut ke tenat pelip ding na umniam kila poi chak te jaka rekim shim la shu ban le e mar bi ki poi la kham slam bat ki bala shu pelip tang ki basa kading habala de bamlut bat pin kala de pe ya baro ki jing dan jing em hapo khate ke ya hakate ki jing ja omdan ba min saw ni kinu kinu ki jing ja ba susi la nyot tang ki jing julor ki jing dan jing em bat ki tiar kitar